ka step ka babha bat ka bakamen ya phi baroh kiba pet ya kani ka program jong ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh lingba ka YouTube channel jong ka balang ngayeng hang ni ban ai khu Blei phi iwei kam tam ki hep ki beret haga kerteng ka jong u Jesus Christ u Nongpiur jongi bat haswa banginya chaprang habide ba kani ka program ha kani ka step ginele khamat jong U Blei ha ki jing duai tongin duai atrai U Blei bo kupa jungi bahabneng ngi aingu yami ku pahab iet ya ka jing donam dari kat ka jong me ha ka jing im ka jongi mem shimla i no ya ka wei pa ka wei ka sien jam ka bingi jam ha kani ka perthei ku pahab iet wala ngi mat ya kani ka khalam ha ka jing im ka jongi ku pahab iet ring yo i shisha ya ka sang ti Blei ka bodon bor ka jong me ka ba ya dai ngi na ka wei ka sngi sha ka wei ka sngi kat shabangi yang atrabi ngi yo i ya ka jingada ka jong me ko pa ba ngi yo i ri ka sangti bodon bor ka jong me ko pa ba it nang yalam ya ka jing im ka jong i ba sa slaju ka ni khndo ru ko pa isn e ru jis ben kentang i we no shimenta ka ni ka step ko pa ba it ben kentang ki da ka kti ka bodon bor ka jong me ko pa isn e ru ko pa be ben dalam dan ring khat ru ko pa ka ni ka Jingshakri ka jongi du ko basdang hadu ko bawai no ka jong ka isn e ru ko pa be ben ma ki pop ki jongi ki ba mengi juk pen sngo si ka man ka jong me na pai ki ni ru ipan ha kerteng Jesus Christ no pen im jongi amen but hakani ka por ngin yo ya ka jingpuli na ktien ka jong U Blei na i Johanan Andrew nyota but hadien kata kan buat ka jingduai na i Juana nyota but shwai katapat ngin yo pat ya ka jingruai chorus na ki khot jong ka Jingiaseng Khynnah tinga kerpat iki bikin sngewbha ban shim yala ka jong ka bynta ka wei hadien ka wei ki hep ki baroh khot sngewbha phi ha kan ni kapor pe phine shim bynta lang bat ngi nang ba ki sor ki jingruai bat rohani kapor ngang ine roi ka jingruai ka bakerteng God made man tiang aku apin buat lang ki action song ni ki parlo ki jonga tiang aku apin roi phine hem na do ka men sim ko jong phi tung ine roi God made man and man made money. God made the bees and the bees made honey. Then came the devil and the devil made sense. So let's dig the hole and kick the devil in. Let's dig the hole and kick the devil in. God made man and man made money. God made the bees and the bees made honey. Then came the devil and the devil made sense. So let's dig the hole and kick the devil in. Let's dig the hole and kick the devil in. God made man and man made money. God made the bees and the bees made honey. Then came the devil and the devil made sense. So let's dig the hole and kick the devil in. Let's dig the hole and kick the devil in. dia mentagi roi ka jingruai ka bakerteng yar ka keduriau
Jingpulia kane kapor kalong ki bynta ka bynta ka banengkong ka de na ka kitab ka banengkong jang Samuel kalenong ka ba katsan ka dekhot ka ba ar ka bynta ka ba kalong na ka sithi apostol Paul chaki nong Efesus kalenong ka ba Henreo ka dekhot banengkong mat ba kitin ki ba ongkumne te Samuel ulaong utrai sngewbha ma haki jing ai thang bat haki jingknya kumba hakaba kongo ya kaktin utrai hakmi kaba kongo ka khambha banya ka jingknya bat kaba sha skor banya ka klen ki langsok mo pi ki khon to kongo ya la ki kme ki kpa ha utrai namar kanya kalong ka badeken to buram ya la kpa badela ka kme kabalong ka hukum ka banengkong badan jingkular Tung ini doing. Kok pa jungi ubah habning ni aingo yame namar kane kapor kabamela ai yengi bagin chakri yame donkat bat ka jingiaseng baroh koin hedok ka basdang hedok ka bawai bat kumjo ru ya baroh kinang shim bynta haka jingiaseng donkat bat ki parakhna ki bapait bat ngap ya kane ka jingiaseng ba kinwan ham hajan shame bat kumjo ru bangin la ban kongo ya la kikme kikpa bat khamtam yame atrai pelat yingi na ki jingpang jingshitam bat yada yingi na une jingpang klam haka kerteng Jesus Christ ngapan amen Ipen pau ka jing sngongu ya I Johanan Andrew nyota I bala puli na kaktien ka bokhot ka jong U Blei ka balong ka bashaiba bat kumju ru ya I Joanna nyota I bala bo ha U Blei ha ki jing duai to U Blei Un Kyrkhu ya kini ki shipara ki bala pendap ela ka jong ka bynta bakinang la ban shakri ya U Blei kat nang mi kisni ha ka jing im ka jong ki bat minta ngin yo pat ya ka special item na I sapiban sien lalu bat hadian kata kan buat ka jingkran na imis Fevourica lingdo Nongpiur. Kum ka jingpen itu imis Fevourica lingdo Nongpiur idehi khot jong ka Balang Presbyterian Mawroh. Ibla pendap ya ka Master in Counseling and Psychotherapy bat minta itrei ha ka Counseling Center jong ka Jingiaseng Balang Presbyterian maupat kum ka counselor. Te hep kena berit shashkor bha ya ka jingkran ka jongi ke ka khubor ka ba U Blei unwanra lingba imis Fevourica lingdo Nongpiur
bab ya pi bat yang atung in kendet ben real menta yo kapai kapor kum Sodom Gomora tu pai no na jing ya batrem hen reng in Petsha Jingpyndonburom jing suk U Blei hangi kan Jingkyrkhu tungin yeng bat tungin pet yap na ki Jingshakri jong kabab yo ba jing bitar U Blei hangi kan la yo ba jing bitar U Blei hangi kan la. Step ke bakamen pi baroh ke bapet link ba ke YouTube channel ning kong ai ngu U Blei ba pela enga banyeng hak ni step ban sa me ko kubor ka tien ke jong u bat nga ai khu Blei ru ke no yalam jaga jeseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh ke ba ai nga ken kalat ban sam hapdeng jong pi ko kubor ke ba bha ti sha bangin ya khama tung ye ne le lang khama U Blei ha ke jing duai kok pa ji ba bneng ni wana khama jong me can try kum ki break ba pop ke bam dan kum ki khon jaga jeseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh ngi wan khama jong me ban le kamen khama jong me ga step ba ban yo sngoru ya ka khubor ka tien ke jong me i duai ko pa bi ba men kren preng jongi ki khon hap ki baret ba preng jongi lang baroh ki ba pet ling ba ka YouTube channel ben shai hangi ko try jis bi ka tien ke jong me bengina ban san ben he hak tien ke bkhoj ba ka bentang ke jong me ke ni baroh opang teng jisu na pet em jingi menta ba shba bam Jingkyrkhu amen hak ni step ko ba menta ngadon ni Jingkyrkhu khana chphang lai ngot ki parlok ki bangi ngin shem ban slok na ka tien ke jong U Blei ding ni don ki lai ngot ki parlok ki be it bha ki be it thap man siem bha ba chishnu ba ki kilet lang ki don lang bet te bala ong ba ki ni ki lai ngot shi parlok ki de ki ju ba ki bala sha ring mrau no na ka ri Jerusalem shari Babylon da usim Nebukadnezar ya kani ga jiya thu khana jong ki ni ki lai ngot shi parlok phin shem na ka kitab ko jong u Daniel kala nong ka balai ka de khot ka baning kong hadu ka balai pho hang tu phin pule ter phin shem kumno ka jingya denti jong ki ni ki lai ngot shi parlok ki be it bha hapdeng kata ka ri nong we ko ba pi ong ka ri ka ba kam de ka ri ka jong ki de ka ri ka ba jingai ba na ka ri Jerusalem ka ba de ka ri ka ba it jong ki dia bala ong ba ki ni ki lai ngot shi parlok kumno mo ki po sta ka ri Babylon ki de ki ju ki basa ha Jerusalem kalau kum bangi mo ngi de ki khasi ngi sa ka ri lom khasi hanya shillong dia kita kilai ngut si parlok rigilong kum tahi ndre ki poi pat sakari nong we sakari Babylon kum bangin ong no sakiri kum sha Assam ka bamde kari khasi jongi mo tikiti kilai ngut kila poi shari Babylon babu kila shari mrau haus im Nebukadnezar uberi us im jokari Babylon bakila poi shata kila sa kari Babylon bar hari Babylon kila ong bakila don hakayeng jong us im Nebukadnezar us im Nebukadnezar upen saiki hakayeng im ke jongki kena ba onyo penan kamye ki nama baki long ki samla ki bastat bat ki baklan ba tela ong ba unus im Nebukadnezar u iet bai ki ni ki language si parlok bat ujia selok pe bat ki mana ko por usi kren syakana ba ki usi wade ke jing start na kiru ba ong ki ni ki language si parlok bat aja ayu ba ka tak wei ke sngi unus im Nebukadnezar ula thau ka tak ka dur Blei thau mo ka dur ka jong u ka dur ser ke ong ba ka bejrong ba ka behe ba bawa thau khnang ya kani ka dur Blei thau ka dur ka jong uhi ha ka rukom jaga ksiar khna ba baro kita ki banar ka ri Babylon ken mane ken dem yo u bat ong batak wi ka si ba ken inaugurate mo ken pleno e kata ka statue ka jong Nebukadnezar ka ksiar bal ong ba baro ata ka sngi babaro kita bio sngow ya kata jemput jeng kita ki turoi ki di bandem ban mani ya kadur Blei ke jong Nebukadnezar bal ajaba ha kata ka sngi la inaugurate la ple bal put kita ki
turai mo ba ke baroh ki diban dem ba ban mani ta usiem bala ong ba kitu ki bam dem ki bam mani ya kata ka dur belai jong ta usiem no bukan sa kin sha bread ha ka lawar ding an pet i ni ka dur jong pi ka lawar ding ka balong kum no ka berhem ba bala thang rehem ba But hang ta kalawar ding lo ong ba kin sa bread ya kita manu ki bam mani ki bam dem kumo bam shakri ban dem mo finyo i hakiwe pa ki temple la ne ki ni ki mos win i ki tu ki ba shakri U Blei ki si dem ne em kum tu si mani si le kum tu us nu bukan ne saru upaya baroh ki pa ta ka ri Babylon bakin dem ken mani ya kata ka statue ke jong u mau long ubreu iem u ba krau ba tela ong la jayu ba pedeng kata ke jing put jong kata ke turoi la ong bakini ki lai ngut si perlok u Shadrach u Meshach baru Abednego ki le kum no kem sham la adem ya kata ka dur Blei ke jong us iem Nebukadnezar namar ba balai namar ba kini ki lai ngut si perlok u Shadrach u Meshach ba Abednego ki mani tang U Blei u ba em ba u ba shisha u jong ki u Jehovah but kem nget ban mani hau kinu pa kiwe ki Blei kem nget ban dem hau ta us iem ne bukan ne sa ka statue ke jong uru te kem shem la dem but jala jayu vitep bahata pedeng kata kilawan mare kita kiwe ki beyo i yo Shadrach Meshach Abednego ba kem shem la dem kata ka statue ke jong us iem kilawan mare us iem ani iem pitep menea badang put ya ketu keturoi ani gitu ki laingot gitu ki parlok laingot sepalok ki ba pipi et ha MCM gitu ki klem dem ban mani tu ko dur Blei ke jong pi parang taus iem la kendet bot ula su bitar ro sau da dom kum nom ta ngamod dur bagi kini ki laingot u Shadrach Meshach Abednego bang et bakin dem bakin mani kan ka statue ke jangan andai kum ta kum ta yanga kene persya ai takaan ka hukum ke jangan usiem la dom ula bitar ba bod lo ong kum no ong wan lam ya ki sini sekamat but ula keli usiem ong balai ko Shadrach Meshach Abednego mem syama adem ba mani ka statue ke jangan mem tep bangang ada ude usiem ubakrau ba bapak ka perthai ka tip ka Jingkyrkhu ka Jingstart ka Jingruspa ka jonga ka Jingklan bor ka jonga Henry kindi ki language parlok ki ong komno ki ong em ngim don jubab ya kata ngim don jubab balai ngim dem ngimani ya me us iem bakrau kum ba me ong Henry ngingi tip ka ni ka we ka Jingshisha ba ngin Shakri tang ya ta U Blei u jongi uba em bat uba shishaken bat uni U Blei ujongi uba ngingi Shakri bangingi mani un pelat ru yangi nakakti ke jong me kos iem hang ta lu iem ne bukan sau lo dom lo bitar ba ong yu kum ta ngam la sha bani so bodon do we bat U Blei uba kham krau ban yang us iem ne bukan sa us iem juga ri Babylon ula bitar usim ong khot ki Shakri ki Shakor jong umawang wan hang ne shim ki ne ki laingot libret hati ka lawar ding bo usim la pha nang pha re thang rehem susu e kata ka lawar ding la pha thang su ki dieng pa ka rehem ka kelang ba babal ong kita ki Shakri ki jong usim ki shim ki ne ki laingot ba ki la libret ya ki hata ka lawar ding ka berhem ba ka bala kelang de ka ding bar ula ki la bread ya ki hang ta bat jayu bat kat bakil adan hapo ja kata kalawar ding usia udang pika baroh ki ba kila pikai kita kilaingun kata kalawar ding tu te kiwi kiba shon yo Shadrach Meshach kat tu te kila ajab be kita kat tu kila ajab mani Blei jongki mentati se itu Blei Un Kyrkhu babal ong jayu kapa kila ya pikai kyo even mani Shadrach Meshach ki klem kata kading klem syam la ba me ki klem ingkong klaso lingo ki tep laingot ki bio iban ban sangon are ku nom ta us iem thrai ula kerjau ki khamat ula pet bhau long ula ong ki menteri sa pet laingot em siam me tep hang te Shadrach Meshach Abednego ki jo siem ku no pat dan sangot da nyo siem we ar lai sa ku no kum ta usia la lingo baroh kita ru kila lingo lut
yang kata ka bam la ban long aba upe te pok kalawar ding yu pan bagi yat serom sene ke yat pan ke thu khana Shadrach Meshach Abednego kumno ai me kum ta ke thu khana pan usim la sngo phla do kata ta ula ko atip ke ka baja te pok lo kumno ki Jingshakri jong wang khot no ya ki sabar bagi la khot Shadrach Meshach Abednego mi no nam tu na kalawar ding dalam mi na ta kalawar ding are yo i hitang lai ngudu ki bami kalau so peladu kata ta tius ium keli kong ani ke ni ka baca kalau ka pela ko Shadrach Meshach but Abednego kadai sisa kong ba me ong bo blei jong we ba krau bor ula pelat sisa ya pisia nak ni ka lawar ding ka berhem ani kat kani ka kamba badi tang uta u blei ba krau u jong pi u balawan pelat ya pi nak ni ka lawar ding ka berhem ba iu nak kendet ben riu hang ta ani u blei jong ki sisa pleng u de u blei ba krau bor ban ya u blei jong nga pleng dei ani nga dei ban mani nga dei ban dam siem yo ni u blei ti ke ka jing kai bangi yo na ka ni je thu khana jo ki lai ngut ki parlok u Shadrach Meshach ba Abednego ka baning kong nga kwa ban ni kai phi ka long pa ngi dei ban mani ban dam tang yu ta u blei jong u ba emba ba shisha u Jesus Christ ken u Jesus long u blei jong bar kini ki lai ngot ki parlok ki ong ken bangi de ban mani ki pat kan mau ngi ki khon hep khana ret ki pan mau ngi baroh bangi de ban dam ban mani siem yo Jesus Christ u ba u blei jong ngi ken phi aba phi mani phi dam me u ta u Jesus u blei jing u pelat yangi na kita ki jing sini ko bun chat unya rap yangi apa den ki jing ki jing le barabangi mani ni u blei un ra yangi un se yangi na kita ki jing le jang ka jing em ka ba bun chat bangi de ban mani pi kan maun em ka shi pho hukum u blei ong kum no wang ba men mani yo u blei jong me men om thau blei thau we ki wei pat ki blei de ban mani tang yanga u blei u ba em ba shisha ka pen kan mau yanga ba phi hep khana baret bangi de ban mani bet tang ye u Jesus Christ u balong u blei u jong ngi ken te ka ba ar begini ki lai ngot chipoloki kai ngi ka long bangin shanya nginang ban shanya how Jesus u belong u blei u bakrau bortam u blei bortam halot ki we pat ki blei phi ang u Shadrach Meshach ba Abednego ki shanya ki ong ngim tiang ada u nus im na bukan sa u bread ngi skala wading ngim tiang namar ba balai namar ba u blei jongi u bangi shanya ken unya rap yangi un sayangi na kanika lawar ding ka berhem ba un sayangi ba pelat em yangi em ketika takin ka jing shanya ka jong kini ki langot chi parlok ba ka pen kan mau yangi ba pedeng jo kanika klam COVID-19 ki hep khana re phitieng em ba pin mi shabar phitieng mi papa ki net trai ki ni office ki ni thie jing thiet ki net chi ki yo ki phitieng em handai tep ya kani ba lada pishanya au Jesus Christ lada ki let shabar ki let ki office ru re Jesus unda ringkat barki uban pelat ki nakane ka klam COVID-19 katadi ka jingkular ko ba u Jesus u ai hanga ba da phi ngim de ben shap tieng kum u Shadrach Meshach kim shap tieng wala ki de ben yak no ru kim shap tieng Diki kloi ke baklan ban shanya ba ban IT atau u blei jong ki kumju ru yangi in kloi ban shanya ba ban IT how Jesus Christ banginum ting ni ka klam nginum ting ki jing ki ban wan ka jing em go jongi mangi tips cam bo Jesus un pelat yangi na kita ki jing jong ka jing em bat ka balai ka bakini ki lai ngot sepolok ki kai ngi ka de ka di bangi ngin pela ngin pen is ki we ngin wan ya lam ki we saka jing pen em ka jong u Jesus Christ PEM u Shadrach Meshach ba Abednego kim kau kam syukut no tang hang tu kam syukut no tang hang tu baki mani yo blei u ba em ba shisha kam kut no tang baki shanya hau ta u blei henry ki wa dia lamru ne em us im ne bukan ne sa saka jing pen em
Kewan lam ne usim ne bukan asa un kloy ban dam ban mani hu ta u blei Jehovah jong ki ti mangiru ken ki khun hep khana ki baret ngide ban kloy ken bon wan lam ki we syak ta ka jing shai ka jong u Jesus Christ syak ka jing pen em ka jong u Jesus Christ ngin kloy ken ban ne kam ta ha ka jing em ka jong ngi ken kum bolong u Shadrach u Meshach bat u Abednego u Jesu u khot ngi bangila ban long ka jing shai bat kam lu Saka pertai baroh kawai. Bakam tam pening jekari ka kelam COVID-19. Kum no bangi la balong ke jing syai ke jing pet em skiwai. Da ka bangi pet iya kiwai ken bangi syanya. Ni mani eu tau Jesus Christ uban pelat ingi na ka kelam. Uban penkhia no ingi na ka jing pang kelam na ka pertai baroh kawai. To ai bangi long kata ka jing syai. To ai bangi long kam lu. Pitip dem us em no bukan esa. Dia mulai ia ta ka kamba ka jong U Blei u bale ha ka jing em jekin ki language superlok ulale kum nu sim pitep em ha ka dekhot ka ba apu pra ba ap khandai ong kum nu ong ba ngan pen mi ka hukum mentah ka si wong ngan pen mi ka hukum ba bit manu pat ban kren ya ki we pat ki Blei ki bam dei ki U Blei jong U Shadrach U Meshach bat Abednego sngap Aduh kata kan di kajing ngeit kajing mani kajing Shadrach Meshach pelong usim nu bukan nasa ba un tau sunan da kawai kaan ba baroh kidai ban dam ban mani ban ya thu ban kren tang syapang uta U Blei ujak Shadrach Meshach pada Abednego mangirung joken ngin pelong mo ngin pelong iki wepat bakin mani uta Jesu jangi bakin syanya tahu Jesu jangi bakin ai tiru ila dia bakin pediang eu tahu Jesus Christ ha ka jing em ka jangki kita ki lai tading dia man kan mau kata balong ben mani eu Jesu ban syanya hau Jesu ba banya lam ki we pa cha ka jing pen em ka jang u Jesu de shwa bangat pen kot ikan ni ka jing kran ngai thu khana spang japi we usiem tahu we usiem udah usiem uba jam no dah uba ba iki kuon jangka hima ke jang upet ba ule ba tu udan yo menteri jang uba iet ba tu tahu menteri udah menteri uba iet yo Blei menteri uba tieng yo Blei menteri uba syanya uba ya ringkat bo Blei hakipor baroh ti jayu pitep habi kasi ka bakidanya dan lang ta ko we ka kamera tu news im udang ot yo tau so apple mo udang ot yo tau so apple ka udang ot bakun u jang yo tebak yo ot yang ketila dia ani yang tahu siung ula ya mau la uat ke jengpang cakap ka jeng ot tu tahu menteri ule kum yo I tu ya bet u shim ke jan u pente ha ka keti jeng tahu siung bon ong kum nu siung ong mlelai siung ai ngo ke baroh ke jan ke bentak ke jeng bah chu ai ngo be U Blei hang tahu siung la bitar la dom ha ong me kren bi you me kom ta mem yo I ke dikakti jeng ka la jaw snap ka la pang memyo I kan ni ngal ayam memyo I bo ong pan kerja ke I ke babah memet mada bin si sangat ngan bread ya me serti sepok kajil la dom la bitar usiem tu la khot Jingshakri jo ong shim yo ne u menteri bang u menteri bang hajan jonga u wat keren bet yang akum ta bread yo us ti sejil dikala ya lam yo us ta sejil kan isen babli tang menteri mo te wana kataru u smile urki pu sam urki pan banyu usiam om ni lai siam ong ki ek baja tu tep bagaja na ka benta ka jing ba ai ngo be U Blei shu ai ngo ben tu ta usiam la let no la ra no shjeli u te ja ku be ka sim jayu ta usiam ula likai sta khlau kan ula likai la libe marat mo tu ta menteri ba iet eru dan shu tu hak ulit no marwe kan dan no tu man na ka barbot tu usi sendan ta menteri kan ya u henry dan shu ta menteri tu ulit hi no marwe kan ulit set marat chap ta khlau so bengai ba tu la lik ka bunang yat ukum ja lenti are wong la ja lenti shu kum ni ani la ja lenti du ni ngam tep shu am itu shu she bang net cha yeng jong la dia te jayu ko la ya ta yo kon du khak ba kita kin nong shun ki jong u yo kon du ita kin nong shun ta kin nong shun jong u ta kin ka man yu ni usiem den em ki
kem yu da ki kem ki te yu ki ong hang ni te ini siem ting la yo ban kerwat la yo ban ban penyap sendan nga yo ban kenya nama kita ki brio ta ka himai ki di besik kenya dikila kemen ha ki ong benta ka si ni la yo yu brio bangin kenya tiga mulu kila te yu kila pan kre ta ki jing kenya ki jing krom tu pintep yu chayu lawan uta uban nong kenya mau ang syuk ngani pet chayu te ubri uban kenya uben bangin ya kenya na kabenta kini ki ta ki blei ki jong ni no ta tu la le pet sani ba la pet ayat sor la le pet kum tu mo yu ta uban kenya are yu ikliak kata keti ke ba sab bandage ba sab da jan khot yu ta u nong ya lam jong kata ka hima ken yong uni umlong kita ki kente ki ong blei umlong pet tu keti ke jong u gadon ke jingmong umlong ki blei kinum tre ki blei kinum tre ya uni ubladon jingmong blei jong yu kwa bi balong fit mo balong babiang dot baklan babriu uni ula sni briu ni tang tu keti ke baot tiang tande skum lu ong pelat no tu ta usiem ula lat nong ta ba kajing kemen ke jong u ke ba na suban batai mo ula kemen ula lat na kata ka jingyap bula mare bran sayeng siem bad ula pa khot yu ta menteri uba u iet u khot wang kili khot tu menteri bad ha ula wan tu menteri ula wan asing smile siem tu siem ya thu lut ya ka ek baca tu menteri ur khiu ong la ong em ngai phi ngala ong ni em ba ki baroh ki ja na ka benta ka jing ba em u blei u tep ke ek bo penja na ka benta jong phi ki dei lut ki ba shu ai ngo bet ngala ong em ngai phi pa phi sai la enga tu ta usiem ni ka dei shisha mo ka dei shisha kom bo phi ong bo phi bo blei u tep lut ki baroh ngi de ben shanya ha u wala da wan kini ki jing sosi ki jing ja ki jing em jing ngim dei ban tieng dei ngi de ben shanya ha u ngi de ben tep ki baroh ki ja na ka benta ka jing ba ka jongi tu ta usiem da ka jing kemen nang ta u i ba pleng u ni menteri jong u pleng ulong beriu blei bot ka ai ka jing hikai u ni menteri bo un ngeit hau ta u blei jong ta u menteri bo ban IT la di shau ta u blei u jong u ti kom ki hep khana baret ngi ru gi nong kum ta ken ka jing em ko jong i ba man na ka singi ngin kan mau ken ha preng ja ka ni ka khlam mong im yo shu ben school ila shu shang ha yeng ngi pe ka pertheng ngin ong lan nu ngi school ngi la asu do jeng kerman dei em ki baroh ki jan mo bo blei utep u penyat mo u ki baroh de ka shang hangi pa bengin ne kom no bengin shanya bengin IT bengin nyai man ne be u ta u blei jangi u Jesus Christ ken ban ka mission ke jangi kalong ban wan lam ru ki wei sa ta ka jing pen em ka jang u Jesus Christ ka ta ken kalong ka baran kam na ka benta janga ba jang phi ki tang ini ken tin ba khandiat ngawan lam khamat jang phi bangin kan mau mengi de ban mane yu jisu mengi de ban shanya yu jisu bo ban wan lam ru ki wei sha ka jing pen em ka jang u Jesus Christ tang kini ki kan tin ki ba khandiat na ka benta ka buram ka jang u blei amen ngapen pau ka jing sngongu ya imes Fevourica ling do Nongpiur ibla wanra ya katu ka kubor hapdeng jongi ha kani ka step habide ba kitu ki laingot ki shiparlok ba kumno kitu ki laingot shiparlok ki la sakhi ya U Blei bat mengiru heberet ni dei ban sakhi ya U Blei hakum kani kapor bat kumjuru nga ai kublei ya isapi ban sien lalu bat idamishwa lalu ki bla ai katu ka special item tu U Blei Un Kyrkhu ya piru pinang la ban shakri ya u kat badang mi kisni ha ka jing im ka jong pi bat menta ngila poiru sha ka benta ban penwai no ai kani ka Jingshakri ka jongi bara shwa bangin penwai ngin yoru ya ki jingroi chorus na ki parad khot jong de sengkhna bar ngapen paru ya ka jing sngongu na ka benta ka Jingkyrkhu ki balak loi ban shim ya kani ka benta ban ai kini ki jingroi chorus bat hadien kata ngin yo apat ya ka jingduai lingkot bat ka Jingkyrkhu penwai na I pastor jongi I Reverend Lindan siem dia mentahin rai ka chinrai ka bakerteng hero itrai ki hab ki baret kani ka chinrai ka kran ba wala ngim yo ban kio ha yeng ka kentang ka jong trai ru hendrai ngin rai do ka men siem ka do dot halayeng lasam tungin ni rai
try, hallelujah, oh you roll you try, hallelujah, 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 roll you try, hallelujah, oh you roll you try, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, oh praise the Lord, hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, oh praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Channechu, hallelujah, oh Channechu, hallelujah, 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 Channechu, hallelujah, oh Channechu, hallelujah, hallelujah. Dia mentai rai ka jurai ka bakriteng you are my all in all. Kani ka jurai ka kran bawat lai kendo bon ki jing e Henry U Blei ai boringi. Tungi ni rai. You are my strength when I am weak. You are the treasures that I see. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up, I'll be a fool. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. You are my strength when I am weak. You are the treasures that I see. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up, I'll be a fool. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Worthy is your name. Tongin ya duwai. Au Blei bok pau Jingkyrkhu beneng. Ngi ai ngo yeme na ka bynta ka Jingpyndonburom ka jongme bat ngi ha ka ni ka Jingiaseng ha ka ni ka Sept. Ngi ai ngo na ka bynta ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh bagala ban penmi ya ki ni ka Jingiaseng ling ba ka YouTube channel Khynnah Balang na ka way ka por sha ka way ka por ban ngi karpat ki Jingkyrkhu ki jongme halor ka Jingiaseng Khynnah ka jongi Tokur khuru yekino shim bynta hakani ke Jingiaseng ke jongi hakani ke Sept but ai be ki bangingi la pandap kin long ka buram ke kerteng ke bakhut ke jongme but we kin long ke Jingkyrkhu na ka bynta jongi lang baroh tokur khu ki rempe yeng kristana po ka balang but tokur khu ki hep ki baret ro yekini baroh ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jong utrai but unong penem jongi u Jingshakri Bato da airu baka jingai ai ka jong Jingshakri bo try ka jingit ba ka jong Blei pa ka bana bom jukut lamba ka jing selok ka bathyang ka jong umen sembok hoj to ai bikin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reunget ru hakaleng satlak ka perthai menta bat shadow ki arta bom jukut ru
Amen.